Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kireo shim kabu ne kibreo bamdan shu kamanse me tiplam haka emlang sa lang kilapan pradusmon ya ki mau konrorel haka surok PWD kabahapo uput usam jangkas nang penden umjaran warsan lingdo Southwest Khasi Hills District tatkum kitulong kubor balayo lum layatu bakate ke jingja kalaja hakite ki khindiat sni baladap haka surok PWD kabahap hapo ke jingpet jongkatanat PWD Ranikor Division haka ba kibreo ki bamla ban itu kilabom bat pen pradusmon ya ki mau konrorel habaro arliang ke surok ya kabaka office PWD kadang syudap ban pha maramot namar bakilajat ha kabaya day bat kate ke jingja nakalyang kasnong penden umjaran kapan pau ya ke jing songsi ke bakrau halor ke jing le riu klau jong kite ki brio bat kasnong ka maham ting eru balada lap ya ki badan kti ban penjat ya kite ki mau kon rodrel kin ngat ha ke jing sha pinstom Nakaliang jongi kasinong pendeng umjaran yi penlam jur ya kajingle riu klau jong ki briu ki papen pra ya ki mau kondorel jong ka surok PWD kabaha papo uput nisar sinong jongi ya kaba nakaliang ka departemen PWD kal ai pan maramot ya kitai ki mau kondorel ki balijot hagi kontraktor bat kalong ka basnosi ha ka balayo I pada lapen ban kum ka ne jingle ka pomdon shu ka jingye tiblam kum ta ngi kum ka shnong ni kentu ye ki briu ki basyong basa ha ka dong ka than ba ngim dei pan le ya ki ba kum kini ki sa jingle badada lap ya ki ba kum kini ki jing penjot kin ngat ha ka jing sha pen stom ki pateng